ban penjana ki jing sakri ki pat ba ka jela omla ban len ba ka sarkar ka jupe sang kat la ka bor ban poi sya kata ka thong ka ba kala bu hendrei ka ba pen benyau pat ki pat ba ka long ba ki don ki khap ha ka ba ban pen urlong pat ya kata ka thong jong ka sarkar ka simpor ba wat apdeng ka jing khmi lenti jong ki babun UPCN ha ka ta yo ulalap ya kum kani ka jing ja ha ka wi ka snong ha ka than nyong kandong Hakashnong kuliang ka bahab ke distrik West Jante Hills. Kashnong ka badan hakajaka kapot kari India bat Bangladesh. Ka Sarkar Meghalaya lang ba ketenat ka kot kakya. Kala depte ka sub center ka bala ipaka bha. Bat ka jinghe jaka ne kajaka sumaru kala kamhe abai nujor bat ki weipat. Kabala pendiau pat ginong syong shnong ne kalong. Bawat lai ka ne ka sub center la depsna la parat lai senam menta. Hendrai hadu menta dang syukhang tala bet yaka. Klem pat pendan kampat kat kum kejing temu ha ka belate yaka. Wat hadian bala penlut ru kambon ka pisah. Kani kalong penban kejing pensep pisau pat ba bat kejing ai jing kermen kinong syong shnong. Klem da pen urlong pat kat kum kejing khmi lenti jongki. Le se anda dei bala ple kene kejaka sumar jong sarkar hakum kene kapor bagari berokowei kedan hapedeng kejing ele banyada na kejing sapriang uknyang jing pang corona. Kipat bal lagi pang gistom malumala le se kilala ban kiar na kabelet cikijaka ki bakham lum bongut ki breu. Halor kene kejing slam ban ple kene sub center hak shnong kuliang UPCN layo menekran bat ki bor sensar shnong jong kene keshnong. Snem arjar khalai ki sna bat hadin bala adep komplit ngala perchang ban lej ban ya kendu bat MLA jongi to por kum mapol bamon te i ong yanga tongin sayelej ngin sayelej ban ya keren bat ki bat ka sarkar tenang ta ki susa teng no kum ta ka susa kut no tang chu ya bo sngi ka chu bo ting sakut no kum ta bat hadu menta hadin banga hakani ki nriu nyo panai hadin ngala ju lej hani PSC ane umkyang ban lej ban yo kendu bat to inshat ba pej ba khmi na kani ka than kum ba ngis kila ya pen ya kila ya penhap na do na umkyang seduk suhroi hakani ka PSC umkyang ba kide ban inshat ikine ki sop sentar tenang ta ngala lej ban ya kendu bat to doktor bade inshat ban pej ban khmi yakini ki khia ke son jong ni kum ki breu ki badan se kene ka than ban ta wong ngila da ple tang kata kar komple ngim sang thau ngi kum ki nong song snong ngim sau tho hakano ka dur ki ple yakini ka sop sentar te ngagi keren bat hang kata por te ong 4 yo ya kitiar 4 wan kita ki tiar ki tebul ki share ki ayu ki tiar ki badan kam ha kane ka sop sentar ban bo to 4 wan te kin wan te ngin sedang no ban bo ya ki nong trei ban trei hang ne ban ai dawai ban pej ban khmi ya ki bapang ki basitom te hang ta sakut haduk menta kim pat le ya kata ka badan kam bat haduk menta te kane ka por ngasngeo ban ai kuble yepi kum UPCN bala yo ban wan se ne ka than ke jongi ban wan pej ya ka khia ka son ke jongi kum ki nong song snong se ne ka than piu i na du huroi hingaria kum ta terter ki lejeri ki lailong ki borsara terter sini adu kuliang lada ki play ka ne ka sop sentar hang ne ki bo ya ki doktor ki nos nganget ba kini ki snong jongi nang ne kin yo jing yarap ha te sibon ngisem jing kum kinong song snong na ka than jongi po jong ka nam siang jongi menta ngi lej tang sum kyang kat no ka jing khap ngia ki jing ban lej ban wat tang ki dawai ro sem chitom ban yo la yo bon palat kinong song snong na do la ta chra dona ki toi ki malidor kala bon palat ki snong te tang tu si jaka ngi sem chitom ha kum ki kinong song snong na ka than telada ki kloi ban pli ya ka sop sentar ngange tharai in kham sup na ka than jongi bat kini ki para chnong kini ki para marjan chnong jongi kini ki na siliang wa sini na huroi hingaria kini ki ayu lailong lejeri bosra kini rukin yo ban sim dawai nang ne bat ha keju ko por lada don ki ba kha khun ki ban ba yo khun
kila ban penkha hang ne